kumta kuma pilong te ngan keren kawen nga ibru mata dalas dangkeu social media kumne kumta gi komen khala ima hikat de kim para kasi kim kwa banya keu ngasung kata nga try nga ki mori kata ban keu iwe im kwa ara tan man ki ibau tu unsa suk unsa imsuk imsain ta kadawi de ini beri ki baya nga ban ong ngan sang sharum shaneng ngan di kiat di kumne kum tai nga thai khaba nga me je katreng on agrel sheying hi namar bobon ta ki kama social media Instagram Twitter FB YouTube te ngale da don ki bru ong ki bon i ba ong nga o kumta agrel kumta mo bon ki ba ong tang balong ngam ya sngap ran namar pa kaban kong ka dei bai ka jing tang jong la jong da kyu nem kyu pidon ka sap ni bai da ki ben makna nai sngap kan hisin ka si i drop kat ne hi phinlum ti i drop jong phi kin i tok kum ba ong khniat itu i ma jaw na jrong jong atin nam tok phinlum phindap sintek ta ka daw nai sngap don ki jing thot kum ne kum tai nai sngap ki ba agril kham tam agril ne ki le kuno no he nai sngap than ran namar ba pet kum ba pen thot khap sempel kisnyu kum le kum no tang ba long gajing long pat kilong no tip re ki yaro pat kum ta shalendet pat ki tip re ki bru man ta am ki le nga i imat ki im stang balor ni da lor ni palang ki nga thrai ki im jahi ban lor ni wat ki temen man taru ki me don akor shuru kum chwa wat ngi khna ro ngi don than shure tang balong ni syakren pat mo ya kata nomor ba da kita men kim la ban yalam ngi khna le sai ngi la ban long ta kata kawai wari kita men ro mata tang kecing lor ni sudah belaru shano tang ba kalor ni hakmat ka don baik nomor kia im jar phia tu lor ni ke ni ra khana shne stai hangat nga thai ban lor ni than kum ne kum tai ma tola dai ya tu khana nga sngap hi ban ngan join kum tu shani sha tai ngan saprat khana ngam don pori ban ya sang kum ne ngam yo tu lop hire na kata ka ba nga ya charum shneng bangan ya pelor nis pen ai wifi tu ka jing keren ber supply network kum ba ong ngam don porum ta te na ya sngap ko ki ba agril mo ne sngap tang pidon ka sap i ba yu ba ngaru ngale ba don gi ba nga tang ki ken the gi ba agril kum ta nga i thai i agi kum ki mar ya ong